Ka seng Hynñiewtrep Youth Council HYC hynne ka sngi Palei ka la hiar khyndang naphang ïa ki ïing kiba kynnoh shna be-aiñ bad ba pynkylla slem ïa ka jaka jong ka Defence Estate Office Guwahati kaba don ha Lum Survey Shillong. Ki nongïalam bad ki dkhot ka HYC ki la ïatur paidbah sha kane ka jaka hynne ka step bad ki la pynpra lut phloiñ ïa ki 80 tylli ki ïing kiba kynnoh shna be-aiñ da ki bar jylla ha kane ka jaka. Kane ka jinghiar khyndang ïa kine ki ïing be-aiñ ka la jia ruh hadien ka jingïohi ba ki bor district bad ka Defence Estate Office Guwahati ki la shu shong kli kti bad khlem leh ei ei wat hadien ba la pynshisha ïa ka jingsah be-aiñ jong kine ki bar jylla kiba wan na Assam, Uttar Pradesh bad kiwei kiwei ki jylla ka ri. Ïa ri la jong. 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 HYC! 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 Kane ka sngi kaba shit kaba shai. Haba shit ba shai ka sngi don jingkyrmen ïa ka ri jaitbynriew, dei ne em? Haba shit ba shai u khun Khasi ka rah un ïeng ban ïaleh biang ne em? Ka ri bad jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa kaei? Ka jingïatylli. Ka ri bad jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa kaei? Ka jingïatylli. Mynta ka sngi para ri nga ai khublei ïa phi ki shipai kiba la wan lang na shakamon, na shakadiang, na jan bad na kham pajih. Ban ai khublei namar ba kumba phi la ïohi na ka liang jong ka HYC ngi la dep dawa ne em ïa katei ka jaka ha Lum Survey ban pynkhuid noh? La dep dawa ne em? Balei ba pynslem, ym dei ba insult? La insult ïa ka HYC, la insult ruh ïa ka jaitbynriew, dei ne em? Haba insult ïa ka jaitbynriew, ka HYC ka leh aïu mynta ka sngi? Ka pyndonkam la ka jong ka bor ka iktiar, biang ne em? Ngin nang ïa ïaleh. Ngin ym sangeh, ngin nang ïa ïaleh. Ngin ïa ïaleh. Para ri, sa shisien nga kwah ban ong ïa phi, ngi ai khublei namar kumba phi i mynta ka government ka dei ka nongïada ïa u poiwir poihap. Baroh khoit ngi ïa tip ba katei ka jaka shong hapoh Lum Survey ka dei ka jaka shong be-aiñ, ka dei ne em? Mano ba shong be-aiñ? Ki mynder. Ki kharpaiei ki shong be-aiñ hapoh ka ri lum ba ïeit jong phi jong nga, dei ym dei? Lada shong Khasi ka government sa leh aïu? Ka government lada shong doh snam jong nga jong phi ka beh noh kot noh kot, dei ne em? Da ka JCB ka rat. Hynrei mynta ka sngi ka HYC ka don na ka sait jong paidbah. Ka leh aïu mynta ka sngi? La pynpra ïa katei ki jaka ha Lum Survey. Para ri ngi donkam nangne shakhmat ba ka kti kadiang ka kti kamon jong phi ym dei tang dkhot jong HYC. Hynrei ma phi ki nongïew ki nonghat, ma phi kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka lynti ka syngkien, namar kumba phi tip katei ka Lum Survey ka dei ruh ka jaka ba khaïi be-aiñ ïa u drugs, dei ym dei? Kiba bun ki nongkhaïi drugs ki mih na Lum Survey. Ngi mynta ngi don hapdeng ka thma pyrshah u drugs. Ngin ïaleh ban pynduh ïa u drugs. Ngi donkam ka jingïatylli, ngi donkam jingïatreilang ka jong phi jong ngi lang iwei pa iwei. Mynta ka sngi kwah ban ong ïa phi, khublei shi hajar nguh bad lada ka government lane ka sorkar ka dang ai ïa kata ka jingïada ïa ki ha kawei ka sngi. Ym dei shuh tang lyngba ka kti, mynta ngi leh tang lyngba ka kti, dei ym dei? Next ngin leh lyngba kaei? Lyngba ka tiar. U khnam ka ryntieh, ka wait ka stieh. Ki hyndai mynshuwa ki rah, ngi ruh ngi hap ban rah hangne pateng mynta. Biang ne em? Te sa shisien nga kwah ban ong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Jingïatylli ka long ka bor ba, jingïatylli. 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 Dur shaphrang. Dur shaphrang. Shiphang ngi la ïoh kem. Lada don jingjia u shoh u dkhar ïa u Khasi da ki snem ngim ïoh kem. Ym dei da ka jingleh shiliang kata. Kane ka sorkar mynta la dei ban pynduh noh syndon phi. Ban weng beit rat dyngkhong beit ne sorkar ruh. Sorkar bym sap beit kane te. Ngi u rit u riar ngi la sngewthuh, ym dei ba ki tang ki heh ki haiñ ki ba nang ki ba stad. Ngi ba bieit ba them ruh ngi la sngewthuh ba ka noh shiliang sorkar mynta. La palat. Kumba ong noh ki briew ma. Mynta ïa ki ba riewspah nang pynriewspah, ïa ngi ki ba duk nang pynduk, ïa ngi ki ba duk u nang ïuh. Haduh pynda dukut mynsiem syndon. Hynrei ïa ba halor u nang kynting pat. Namar katu ka dei kaei, ka dei ka jingïoh korob lang ang. Ïa kumno kane ka jingwan jong ka HYC ban pynpra kane ïa kato ka dei ne kam dei? Ïa ka jingwan ne ki HYC hangne te ba ka dei kaba dei eh palat. Ba ka kumba peit ngi ka Khasi ka bha eh palat namar kin lait ïa ka jingsniew. Hynrei ym ong ba hangne ki don tang kita kiba sniew ma. Kiba bylla hok, kiba bylla sngi, kiba trei shitom ki don hi thanba. Sien ba ki la shong haba don lang ki te la shah weng ki hap ban shah weng lang ki ïa. Kin ai tang ïa no. Ïa te sien da ai ïa kita, ïa kita ki nang leh kum ki. La ba weng hi ka ïa kata. Tang kata hi ba nga don ban kren tang ba ka bha ba weng ba hi. HYC ka leh ïa kaba bha tam na ka jaitbynriew jong ngi te. Ym dei ba ong ba ka leh shiliang ïa no no hynrei ka sorkar la ïohi ba ka leh shiliang te ki HYC la ki leh ïa kaba bha tam ïa ka jaitbynriew la jong te. Mynta sngewpher la ïoh. Ngi la shah leh te. Mynshuwa por ba ïa ki hangne ym ïeit sorkar ïa ngi ki pynshitom katno. Ka wan beh la ngi kit da i kriah kumto ruh ka wan shoh ka wan dat. Wan tyrong ha kali la palat ba ngi tuh ngi phim. Leit set shi thanat ruh. Te hynrei kine balei mynta kim lah. Ngi mynshuwa katno jingjynjar ngi shong footpath hangne ruh. Baroh hi ki tip lut. Por ba wan municipal katno ka jingshim jynjar ngi. Ba tang ba ngin shong ngim ïoh. Ngi shu ïaid sharum sharum shaneng shaneng ngi tyrwa u kwai ngi tyrwa ka jaiñ ngi shu ïa kit ha ka man. Te katno ka jingtrei shitom trei ïa kine ba shu shong aram kim lah ban weng. Kata ïa ngi ba bylla sngi ngim tuh ngim phim ngim leh ki kam sniew ruh ka weng. Hynrei mynta ïa kine kam lah ban weng. Ka dei sorkar ba la ïoh mluh nadien nadien. Ta nga te kren noh. Lada kam don jingïoh te ka balei haduh mynta ka sap ka jak. Peit ka tham motor katno snem mynta la ïa ki. Ka weng se, kam weng em. Hynrei kine kiba shong dukan peit ha Ñiewmer. Hati ha Muyong Rim. Mar syn kren ka ktien, mar syn leit rah JCB, leit weng ba u wut em. Leit pynkhyllem u wut ki dukan. Te kaei katu ka leh. Dei ki dkhar kim leh re. Ïa ngi Khasi te ka leh kloi kloi beit, mar syn kren ka ktien ka kam ruh la long. Hynrei ïa kiwei te kan ym leh re. Namar ka ïoh nadien te. Ka kren na khmat ka nang shim da dien. Te pynong kumno, sorkar ba noh shiliang te. Ngi kren kumno, ngi ba ngi u rit u riar shu sah ka jingjynjar beit kumne hi. Na ka liang jong ka seng mynta ka sngi, ki nongïalam jong ka HYC seng kmie ryngkat ki dkhot na Shillong bad ki unit bad ki circle kiba markhat bad ka sor Shillong. Ngi la mih ban leit hangne hapoh Lumsorbih. Kumba ngi tip na ka liang jong ka seng mynta, jan don shi bnai ba ngi leit ban jurip bad lap ïa kito ki briew kiba shong be-aiñ ha kato ka jaka. Ki don ki longïing 80 haduh 100 tylli. Hadien kata ngi la leit ban ïakynduh ïa ki bor ba dei peit ïa ki district, ïa ka district administration, ïa u DC bad kumjuh ruh ïa u deputy chief minister ban pynpaw ba ki don kine ki briew kiba shong be-aiñ ha kane ka jaka. Ym dei tang ba ki shong be-aiñ, lyngba ka jingleit khynra ka jong ngi ïa kine ki sngi ïa ki nongdie ïa u drugs, ngi ïoh lum ïa ki jingtip kiba bun ba ka epicenter lane ka pdeng, ka jaka pdeng kaba mih ba supply ïa u drugs hangne hapoh Shillong ka dei kane ka jaka nangne. Namar ïa kine ki briew ym don ba tip, ym don ba buh jingkheiñ, ki wan naei, ki leit shaei, ki dei kiba na kano ka ri, na kano ka jaka. Te ka mut ki ïoh leh katba mon, ki supply ïa u drugs, ki pynjot ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hadien ar taïew ba na ka liang jong ka district administration ka la wan ban jurip ryngkat lang bad ngi, ka la ïohi da kaba shai, u ADM uba wan ha kato ka sngi, u CEO jong ka municipal, ki briew jong ka cantonment, ki la lap da kaba shai ba kine ki briew ki shong ki sah hangne ka jaka, ki shong ki sah be-aiñ. Ym dei tang kata, ngi tip shai ba ki bor pulit ruh ki tip ba ka jingjlei jong drugs hangne hapoh sor Shillong ka dei kaba mih na kane ka jaka. Ngi la ïoh jingtip Ba hadien ba na ka liang jong ka seng ngi la wan ha kito ki sngi ban wan jurip, ban wan lang bad ka district administration, kine ki briew kiba don bynta kaba khaïi ïa u drugs ki la phet na kane ka jaka. Ngi ïoh jingtip ba mynnin mynmiet, mynnin ka sngi ki la wan phai biang namar ki pyrkhat ba ka seng HYC kan shu long kum kiwei pat kiba shu heh tang ka nia, heh tang ka ktien, ngim leh ïa ka kam. Te ngi kwah ban pyni sha ka jaitbynriew ka HYC kam dei kaba heh tang ka nia, kam dei kaba heh tang ka ktien, hynrei ngi don ka mynsiem ruh ba lada ngi kwah ban leh kaei kaei ngi hap ban leh. Te halor kata ka nongrim ba ngi ïoh jingtip ba ki don kine ki briew ba khaïi drugs kiba wan mynnin mynmiet, mynta ka sngi ngi la pynbeit ba ngin leit sha kane ka jaka bad da ka jing ngi la dep ban dawa na ka liang jong ka district administration ba ka dei ban pynpra, hynrei ngi la ap mynta la ar taïew naduh ba ngi leh ïa ka joint inspection, hynrei ngim shym la ïohi ïa kano kano ka dak. Wat la ngi la pyrshang ban phah message sha u DC ban kylli na u DC kaei ka status jong kato ka inquiry, u shu ong pyntip ïa ngi ba ngin sa update ïa phi, ngin sa pyntip ïa phi, hynrei tad haduh kane ka khyllipmat ngim shym la ïoh ïa kano kano ka update. Te halor kato ka nongrim na ka liang jong ka seng ngi la shim ïa kane ka sienjam ba ngin leit hi da lade ban pynpra ïa kine ki ïing kiba shong ba sah hangne bad ban ong ruh ïa kito ki briew kiba don hangto ba kim dei shuh ban shong ban sah. Ym dei tang mynta ka sngi, hynrei na ka liang jong ka seng ngin bud dien ruh ba lada ki wan ban sah, ban shong ban sah biang, ngin sa wan biang sa shisien ban pynpra. Bad ngi sngew ba mynta ka sngi ngi wan da ka bor met, tang da ki kti, tang da ki dieng. Hynrei ha kawei pat ka sien lada ka sorkar kam shim ïa kano kano ka sienjam, kynmaw ba ka JCB ka la ïeng lypa mynta hangne ha jaka, hynrei ngim shym la pyndonkam ïa ka. Ngi kwah ban pynkynmaw ruh ïa ka sorkar ba lada dei ïa u khun Khasi Khara, lada dei ïa u para doh para snam u jong ngi, lada tam put tang 1 mitar, 1 phut, 2 phut, ka sorkar, ka bor cantonment ka kloi ban rah ïa ki JCB, ka kloi ban jynrat ïa ki dukan ki jong ki, ka kloi ban jynrat ïa ki ïing sah ki jong ki. Te ka jingkylli ka long ba balei pat ïa ki poiwir, balei pat ïa kine ki briew kiba ngim tip naei ki wan, ki wan leh aïu hangne, ki leh ïa ki kam be-aiñ kiba pher bapher, kiba pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, balei ka sorkar ka shim por mynta shi bnai ban leh ei ei? Te kane ka dei ka khubor kaba shai sha ka sorkar, sha ki bor kiba dei peit ïa kine ki jaka, khamtam eh ïa ka cantonment. Ngi la ïoh shibun ki report ba ka cantonment area ka dei ki jaka kiba peit ka cantonment, ki dei ki jaka kiba bun ha ka jingkhaïi drug. Ngi leit hato ka sngi hapoh Mawbah, hato ka shnong kaba don hangto, ki dorbar shnong hangto ki ong ïa ngi ba kine ki briew kiba ïa die, kiba deal ha u drugs kim hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka dorbar shnong, hynrei ki hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka cantonment board. Te ngi kwah ban kylli jingkylli bad ban ong ïa ka cantonment board ba lada ma phi phim lah ban leh ei ei kane ka kam, kynmaw ba ka HYC kan ym shong, kan ym sngap, ngin sa leh kaei kaba donkam ban leh. Bad ka khubor kaba shai sha ka jaitbynriew ka long ba ka HYC nangne shakhmat ruh, kumba ngi la ong, ngin ïaleh, ngin ym sangeh bad ïa la ka jong ka ri, ïa ri la jong ngin ri kyndong, kata ka dei ka motto bad ka jingkwah bad ka jingthrang jong ka HYC, bad ïa kata ngin nang ïai pyndep nangne shakhmat ruh. Nga sngewbha ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kiba ai mynsiem ïa ngi. Bad hooid mynta ka sngi ngim shym la khot ïa ki paidbah kumba ngi la pynbna kato ka sngi, hynrei ngi ong ba ine i dei i kam iba rit iba tang ki shipai jong ka HYC na kylleng ka briew Hynñiewtrep ki lah ban pyndep. Ym dei na kylleng mynta ka sngi ngi nang wan tang 400 haduh 500 ngut. Hynrei lada ngi phah wan ïa baroh ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, ki shipai jong ka HYC ki don da ki phew hajar. Te ngim donkam haduh katta katta. Te lada ngi khot lei u paidbah ki lah ban poi da ki lak. Te ban leh aïu ban leh tang ine i kam iba rit, hynrei nangne shakhmat lada don pat ki kam kiba heh kiba ngi donkam ïa ka jingïarap jong paidbah, ka HYC kan sa khot ïa phi. Phim dei ban sngew ei ei, ngi ïoh, ngi sngewthuh ba ki paidbah ki lah ban ong ba balei ka HYC ka khlem khot lang ïa u paidbah ban leit shane jaka. Hynrei ine i dei tang i kam iba rit, kynmaw ba ka jingïaleh jong ka jaitbynriew kam pat kut. Ine i dei i jingsdang iba rit bad nangne shakhmat lada ngi lap ïa ki briew kiba shong be-aiñ hapoh ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi bad ki leh ïa ki kam be-aiñ, ka HYC kan sa shim ïa ka sienjam kaba kham, kaba tyngeh. Bad ha kata ka por lada donkam ïa u paidbah jong ka jaitbynriew ban mih, ngin sa khot ma ngi ïa phi. Te khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi baroh, ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, nang kynmaw ïa ngi, ki nongïalam, ki dkhot jong ka seng, ha ki jingduwai ki jong phi. Ngi sngewthuh ba haba ngi shim ïa kum kine ki sienjam, ki nongshun ngin bun. Ngim lah ban tip kane ka jingleh ka jong ngi, ka sorkar kaei ka rai kaba ka lah ban shim, ki bor pulit kaei ka rai kaba ki lah ban shim. Hynrei ngi ong tang kawei, ngi sngewthuh ba lada ngi ïeng ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, kumba ngi la rai ban shakri ïa la ka jong ka jaitbynriew da kaba ngi shim ïa ki kyntien kular, ki kyntien smai ha khmat nongbuh nongthaw, ha khmat jong ki dkhot jong ka jaitbynriew, ïa kata ngin pyndep. Ngim tieng ngim rieh, ngi la leh ïa ka kam kaei kaba dei ban leh, ka shong sa ka sorkar kaei ba ka dei ban leh.